di bafin comparing i ba kita dan sarkar pi wat ya kabadan do teng ki the long li wat ka MLA scheme kan sim no nangi selong bamlong ko am kini ni gajim kini ucap pi mention ya kata mentan ngelada bin clear ki ya kani gajuk gajli ki we ki nong ya lama ki we ki MLA kalong ba ngida pai dien ya ka jing pelong ya ka jelang gajongi haki tu ki po nginang i bhai ki leaders mo ki rang ba ki beran kata ka mo kamon kata ka will power ni kata ka drive back in train ka mentaka riba ka jai bentri ki jongi Henry mentaka nang mi ki por bde ki bon ki boong ba ki leaders ki jongi ki long shup kum ki leaders ki bamenta ag ba menshwa PE kum no lo kani hatu phi tharai na ka seng ka jong PE nang la man pen mi ya kum kita ki statesman ki pni ong ka statement jo pi ka khaddo kare ka jubab ka ko aman ai kare ka jing sha abang ipen mak ngar ngadi we bang asik keren ya kata bang keren ya kata prior I joined to politics shwa kan join ke politics mo but balik ka pelong yang but yang iru bandan ka politics kare kata mo nomor ba ngim seishu ya kita ki statesman nila sitang ki politician kan perkat betang for the next election and a statesman will always think about the next generation. Dia kata kadai kabalong do long snam hangi kum ka VVP, mo kum kinong lam jong ka VVP, bat na ngam artien kum ba ong hi ka VVP kadang don hapring jong ka jinga lenti. Mo kadang dai hapring jong ka jinga lenti, ba ka target ka jung dai arpo pra. Mo don gi ba persang ban compare ka VVP. Banong ka VVP kala le you. Okay, MLA jong VP kila le you. Oh, nakam ta kita iba question ni nganong kum ki MLA ngila pendep hok ya kamram. Mo. Ndai ba fin kali pat kum minister la ne kum ka bayalam ya ka sarkar te ngim pat la man jubab na bar ngim pat don na ka sarkar. Mo. Tengong ya kita ba ko ban compare ya ka VVP bat ka NPP la ne bat ki coalition ju ki MDA partners ki jong ki. Ngin se compare ka VVP post 2028 ada upat ba ulah pensiun ya ka VVP pensamat ya ka sarkar ka baning kong mo jong ka VVP hau arpo pra nadu nang ta ha ka jinya alti ka jungi kum ka sarkar ka bathmai ka wan ni ka jalanai ngin se compare nya ta por mo ka VVP ka NPP ka UDP ha ka jinya alti ka juki mo kum ba ka don ka jing strat ni si bani compare ya u kondak sama CM ban uba Arden como presiden jong VVP ngong kalong unfair kan ni compare mo u chief minister u bala dalong chief minister u bat ru ya ka finance ha punya compare u bat arden balong tak ko balong mga u MLA no kay ba na kti jungi for us teng idan tang arklur teng ti MLA scheme hi bat ngip pro kam hok e kata din ni di ba fin comparing hi ba kita dan sarkar pi wat ya ka badan do teng ki the long li wat ka MLA scheme kan sim no nangi selong bamlong kin penyahi dan dari that's sweet mo sweet